khynnah u barit. Ngam pat bhabriew kumba bhabriew mynta. Namar ha kato ka por ba nga ïeng shiteng, wat ïa ka khlieh jong nga dang sop dang sop dang. Mynta phi ïohi khlieh khlieh, sa tang ki jingshai kiba kpa. Kata ka shim por ban ïoh ïeng biang ha kane ka jaka. U Blei u buh beit ïa ngi ki briew ha kaba kum kano ka por ïa kaba ngin ïoh ban pynbna ïa ka khubor jong kane ka ktien kaba khraw. Ki para bangai ba ïeit, nang ban ym kren ha kane ka janmiet, nga kwah ba ngin ïa leit lang sha kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Bad kata kaba nga kwah ban wanrah lang ha kane ka por ka long na ka gospel katkum u Lukas, na ka lynnong kaba hynñiew, nga kwah ba ngan sim na ka dkhot kaba 39. Kaba 39 bad kaba 40. Bad mynta ngan pule ïa ka dkhot kaba 40. Bad kita ki kyntien ki ong kumne. Ko Simon, nga don ei ei ban ong ïa me. Kata ka dei ka kyntien kaba ngan wanrah lang ha phi kum u paidlang jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit baroh, nga kwah ba ngin ïa phai tang khyndiat eh ha kaba ïadei bad u nongthoh, ha kaba ïadei bad kane ka gospel ïa kaba ngi ngin ïa kren mynta. U nongthoh ïa kane ka gospel katkum kaba la rung jingtip, wat na ka ktien ka jong U Blei hi, u dei u briew uba la nang, uba la stad. Bad une u nongthoh uba kyrteng u Lukas, une u dei u doktor. U dei u doktor uba ju sumar ïa ki bapang bad ki doktor. Nga nud ban ong ba une u Lukas um dei satia tang u doktor. Hynrei u dei u doktor uba tbit. Ka daw ka long ha ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ba u don ka jingïadei kaba khraw kum u doktor uba sumar ïa kawei ka longïing ka longsem jong uwei uba heh uba haiñ. Kiba heh kiba haiñ, ki longïing kiba khraw ha ka pyrthei, kim kwah hi ruh ban phah sumar lem da ki dei ki doktor kiba la phah. Une u Lukas u dei u doktor uba kum uta, bad u dei ruh u nongbud uba la bud ïa U Trai Jisu. Hadien ba U Trai Jisu u la mih bad u la leit noh na kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingïathuh shaphang u Lukas. Une u Lukas u la thoh ïa kane ka gospel tang na ka bynta jong uta uba heh uba haiñ ha ka longïing kaba khraw. Ka daw ka long ba uta uba heh uba haiñ uba ma u ju leit sumar u kwah ban tip shaphang Jisu. Ko Doktor Lukas, batai lem sa ïa nga shaphang uta u Jisu. Bad uta u bakhraw uba kyrteng u Theophilus. Lukas u la thoh kyrpang ïa ka jingim ka jong U Trai Jisu katkum ka jingkwah jong une uba heh uba haiñ jong u. Ïohi ka jingthoh ka long kaba bniah bad kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ka Kane ka dei ka gospel kaba nga lah ban ong, ka gospel kaba ïadei salonsar ïa ki briew baroh ha kane ka pyrthei. Peit kiwei ki gospel ki don ki jinghiar pateng kiba la shim na ki kpa tymmen jong ki. Hynrei u Lukas u la shim ïa ka jinghiar pateng naduh u Adam u briew ba nyngkong. Kane ka dei ka gospel kaba sngewbha naduh katta katta. Bad ka dei ruh ka gospel kaba la ïathuh shaphang kawei ka jingjia kaba sngewtynnat naduh katta katta bad kaba ym jia shuh ha ka pyrthei, ka jia tang ta shiteng hapdeng u Trai Jisu bad uta u briew. Bad kane ka jingjia kaba la jia ha kane ka por, ka la jia ha kata kawei ka jaka ha kaba u Trai Jisu u dang ïadon bad la ki jong ki synran. Katba u dang ïashong bad la ki synran, u shu wan uwei u briew, u shu wan beit ha khmat u Trai Jisu, u shu wan ong beit, "Ko Jisu, ïa ïaleit bam ja ha ïing jong ngi." Ka long kaba phylla haduh katta katta. Mynta pynlong long kan sa jia kum kata. Kin sa wan kin sa ong ïa bam ja ha ïing jong ngi. U wan, u ong ïa, ngin ïaleit bam ja ha ïing jong ngi. Ynda haba u Trai Jisu u la peit, u la ïohi u dei u briew uba kumno. Are, ynda la peit, ki dei ki nongshun kiba khraw. Uta u nongkhot bam ja um dei uba kum ma nga, uba kum ma phi, hynrei u dei na kawei ka kynhun kaba la khot kyrteng ki Pharisi. Uta u khot bam ja. Da khot ma nga bad ma phi kan jin ka la biang, hynrei ki khot ki Pharisi. Kiba long ki nongshun kiba khraw na ka bynta u Trai Jisu. Ngim tip para bangeit, une uwei na ki dkhot jong ki Pharisi, balei ba u khot bam ja ïa u Trai jong ngi. Sa pynshongdor ma phi haba phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Balei u khot? Ka lah ban long namar ba u kwah ban woh daw ïa u Trai Jisu. Ka lah ban long ba u kwah ban test ïa u Trai Jisu. Ka lah ban long ba u da sngew ïeit shisha ïa u Trai Jisu. Peit ma phi, kano ka jubab kaba biang. Ngan ym ong ei ei nang balei u khot ïa u Jisu, hynrei long kat kaba long, to ngin ïa phai ba une u Pharisi uba ju shun ïap ïa u Trai Jisu u khot bam ja ha ka ïing jong u. U Trai jong nga bad u Trai jong phi u bym ju kyntait, u ong ïa. Bym ju kyntait. Ngi bud u Trai Jisu. Ngi ju kyntait. Ngi pynlong khot u bam. La ïaleh ba ngi tor, ba leh ka sakramen, balang, nat balang jong ngi, 20 jylla ka dang mih ja. Ngim kyntait. La shibit ynda la wai ka jingïaseng, phi ki kmie, ki kpa, ki khun, ki kti, phin ym kyntait. Kin sa ïeng ki balang pyndeng buang, kin sa tan ki suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ym dei ïa ka jingainguh. Jingainguh ym dei suk kaba ai ïa kaba biang. Ka leit long kita. Ha ka bam te suk kaba ai ïa kaba biang. Ngi, kane ka dei kaei kaba U Trai Jisu u la ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingjia, ïa kane ka jingkhot, ïa kaba la khot da une u rangbah na ka kyndon Pharisi. Ai kan long katba u kan long katba ka long, hynrei ngin shem ba U Trai Jisu u la leit ha ka ïing jong u. Uwei u Pharisi. U Pharisi ha ka jingshisha u dei u kynhun uba kyrpang. Bad lada ngin wanrah ha ka ktien Khasi ïa ka meaning ïa kane ka jingmut Pharisi. Pharisi ha ka ktien Khasi kan mut beit u nongshna mamla. U nongshna mamla. Kaba mut ba u pynïakhlad ïalade bad ki paidbah. Ong U Trai Jisu ba kine ki Pharisi ki dei ki briew kiba kwah wad ïa ka daw, kiba kwah wad ïa ka burom, kiba kwah ruh ban test wat ïa U Blei. Kita ki dei ki Pharisi. Bun sien ïa U Trai Jisu u pynïaleh ïa kane. Shisien ba u la kren, ki pan ïa ka dak. Kata ka dei ka jinglong. U Trai Jisu u ong ïa kine ki briew ba kine ki Pharisi ki dei ki nongbat niam, ki nongbat pyrkhi. Hynrei kine ki briew ki kwah ruh lada lah ba kin bat ha ka kti wat ïa ka dorbar Sanhedrin. Kaba don 70 ngut ki dkhot ha bor. Lada lah U Trai Jisu u ju ong ïa ki ba ki dei ki briew kiba matlah, ki dei ki briew kiba jakhlia ha ka jingjakhlia ha ka mynsiem jong ki. Ïa ki Pharisi U Jisu u khlem sngewsih bad ban don jingdam. Ïa ki Pharisi U Trai Jisu u pynsyriem kum kita ki nongkhñiot beiñ, kum kita kiba eh dohnud, kum kita kiba duwai jlan, kiba khñiot ïa kiba duk, kiba bam sap, kiba kwah ïa kiwei ba kin poi sha dujok. Ïa lade sha bneng ïa poi. Ïa ki briew ruh kwah ban poi sha dujok. Pat une u kynhun u dei ruh uba la batai bakla ïa ki jingjia kot niam ha kane ka pyrthei. Khamtam ha ka niam jong ki. Pat une u kynhun ïa kaba U Trai Jisu u ju ong ba ki dei ki khun jong u Satan. Pyrkhat uta u briew u khot bym jia ïa U Trai Jisu. Lada shu ong lyngkot, mano ba khot bym jia ïa U Trai Jisu, u khun jong u Satan. Da. Ai kan long katba ka long, kine ki jaitbynriew Pharisi ki dei ki jaitbynriew kiba sngew hok, kiba sngew khuid haduh katta katta ïa lade, bad ki dei kine kiba lada ka syrngiew jong ki paidbah ka shoh ha ka met jong ki, kin ym rung ha ïing lem da ki tum shuwa haba. Ki ju pyrkhat ïa kata ka jinglong ki Pharisi. Ki Pharisi kiba ju phong da ka sopti kaba jynsur bad ki teh ïa ki shakuriaw kiba riew shaw shaw ha ki sur kiba ber. Balei ki teh shakuriaw? Ka daw ka long ba ki paidbah kin ïohsngew ha lynti shnong. Ta u Pharisi u la wan ïaid. Ba ki paidbah kin ïoh ban kiar lypa sha nala. Kata ka dei ka jinglong ka jingpynshai. Ka daw ka long lada u paidbah uba kum ma nga bad uba kum ma phi ngi ïaid ha ka lynti shnong bad ka sariw ka leit shad ha ka met ka jong u Pharisi. Ynda u la poi sha ïing, un ym rung ha ïing, un sum shuwa habar. Kata ka dei ka jinglong jong phi. Ym lah sumar ka jinglong jong phi. Ym dei ba nga dei ma nga da ka met, tang da ka syrngiew suda. Syrngiew jong nga kaba wan nangtai ka sngi, kane kaba paw hangne ha madan, ka leit tyngkhuh ïa u Pharisi, un sum shuwa. Un pyrta, ynda la poi ha phyllaw, ko kmie. Kmie ka thei, mih shabar. Balei kpa, ka syrngiew jong ka nongpop ka la dei ïa nga. Wanrah um ki ka bor. Kata ka dei ka jinglong jong ki Pharisi. Kata ka jinglong. Jrong jong ka sopti jynsur, ki ju don artylli ha ka kyrpang, ki kynja slek kiba rit, bad ha kita ki slek kiba rit la ju long kum ki jaka ban thoh ïa ka kam ka jong u Pharisi bad ïa ka kam jong U Blei. La sumar ba. Hangne ka don kawei ka kynja slek, hangne ka don kawei. Shane thoh ïa ka kam jong u Pharisi, shane thoh ïa ka kam jong U Blei. Sha kane ka bynta u thoh kumno? U ong, nga la ai 5000 ïa ki khun swet hapyndeng umïong naduh sngi Balang. Hangne u briew baroh khoit la ïoh pule. Hangne tang ba ha ka sngi Balang u ai 5000 ïa ki khun swet. U thoh pat sa kane pat, la dap lai sngi mynta ba nga ai ïa ki khun swet, ngam pat ïohi dak ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Pyrkhat. Kita ki dei ki jam ki. Bad uba kum une u briew u ong ïa U Trai jong ngi, ko Jisu, ïa ïaleit bam ja ha ka ïing jong ngi. U Trai jong ngi u ong, ïa, ngin ïaleit bam ja. Kane kam jia ryngkat tang ha kata ka por, hynrei u la don ka jingthmu kaba khraw. U la khot kyrpang ïa U Trai Jisu. Kan jia aïu ïa ngi lada kiba heh kiba khraw kin wan ha ka ïing jong ngi? Kaei kaba jia? Lada kiba heh kiba khraw, kiba paw ha ka ri, ha ka jylla, kiba paw ha ka sla pyrthei, kin wan ban rung ha ka ïing jong ngi. Kin wan ïa ka jingshah khot sngewbha na ka bynta jong ki. Kaei kaban jia ha ka ïing jong ngi? Ong noh mynta, lada u nongsynshar uba khraw jong ka ri India un wan ha ka ïing jong nga lane ha ka ïing jong phi, kan jia aïu? Ka dorbar miet, ka dorbar step, u kpa bad ka kmie ka la ban. Ngi leh aïu ba wan ma phi? Ngi leh aïu ba wan mo? Ki kmie kiba ïa kñia kpa bha, kin jin da la kren rit ha kata ka por. kren ki jingdai. Pa. Un wan mynta ha ïing jong ngi. Uba khraw tam te pa. Carpet ka lampei te nangto na dien. Kata number one. Ka shuki kam la biang shuh. Nga ngeit ha ka ïing jong une u Pharisi uba la thmu khnang kumno ban wanrah ïa U Trai jong ngi ha ka ïing jong u, ka jingpynkhreh kan jin da la long na dong sha dong. Ngi tang ba wan ka jingïaseng katne ka jingpynkhreh ngi la pynkhreh, la ka long hangne, la ka long ha Lawmei, la ka long ha kano kano ka jaka. Ha kamra phi don phi. Tang shu rung naduh nabar hi la siang dei to i byrni ba pynlong. Ani. Ki kyntien kiba sngewbang, ki kyntien kiba sngewbang, welcome. Rung ma nga nga ai shik ïa ka duty ïa ka welcome. Nga ñiad ïa ki pyrda, ïa ki jingkhang kiba itynnad lyngba ki ïit ha ki jingkhang, nga la ïohi ba la thoh ïit u. Ka longïing kaba suk kaba thiang. Ïa kata ka jingkhang ïit u, ngin sa ïohi ïa ki pyrda baila kiba ïit ne katai. Kito ki pyrda kiba shait bam kilom na ka bor. Ïa ba kla wi la ïa u kulom. Namar ka pira bai. Ki jingpynkhreh kin shyrkhei bun shah ha ka ïing jong u Simon. Haba U Trai Jisu u la rung ha ka ïing ka jong u Simon, ka ïing kaba heh kaba khraw, ka ïing jong u khun ka lak ka putit. Haba u la rung pat la ki jong ki synran, pat la ngeit skhem wat u Simon ruh un jin la khot katto katne ngut na ka kyndon ka jong u ban ïa don shngaiñ ïa ka ïing jong u. Te la shong ha ka kamra bah kaba heh kaba khraw. Trai Jisu u la kren shibun. U Simon ruh da ka jingkmen u la ïa shong bad U Trai Jisu. Bad u Simon, U Trai Jisu bad ki synran ki ïa shong pyrshah sha katei ka tulop shnong kaba don ha khmat jong ka phyllaw ïing ka jong u Simon. Ki la ïa shong, ki la ïa kren, ki la ïa khana. U Simon u la dap da ka jingsngewkmen. Hynrei hamar kata ka por kaba u Simon u dang ïa shong bad U Trai Jisu, u sa la ïohi byrngop byrngop hangto ha lyndet jong ka phyllaw jong u kaba don ka surok shnong, u ïohi ïa kawei ka briew. Kata ka briew ka la ïaid ïa ka surok shnong rangei rangei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka ktien ka khlem sat ka ktien. Ka pyrkhat phi ka long bri. Lada ïaid ïa ka surok, lada ïaid ïa ka lynti shnong rangei na u briew, don ka daw. Ki Khasi jong ngi te ki ngeit ïa kata. Lada ïap lok, ñiew sngi ym long ban ktah ïa ka tnat. Kata la rangei ïa kata. Kane rangei ka ïaid ha surok shnong bad une u Pharisi, u Simon, u la peit kawei ka briew kaba ïaid ha surok shnong, u sngewkhlieh ka khlem sat satia. Haba u la peit, u la peit kata ka briew, ym tang ba ka ïaid ha surok shnong, ka la plie ïa ka gate, ïa ka phalor kaban rung sha phyllaw u Simon, ka la plie wang bad ka la rung sha phyllaw. Tang ba ïaid ha surok. surok ruh Simon la condemn ïa ka longri. Mynta ka plie ïa ka gate ka rung ha ka blau. Ynda ka la rung ha blau, u la peit bha ïa katei ka briew, kaei katei ka briew, u la ithuh biang biang ba katei ka briew kaba wan rung ha ka blau jong u, katei kaba la pawnam haduh katta katta. Ar ki nongpawnam ki wan ha ïing. Wei U Trai u ithuh bad kata kawei ka briew ka bym sah shuh. Pyrkhat para bangeit. Ynda haba u la peit bha, o kata ka kynthei kaba la pawnam tam ha kata ka shnong, ha kata ka dong, kaba la ïoh da ka certificate kaba biang na ki paidbah. Bad ka certificate kaba ki paidbah ki ai na ka bynta jong ka ka long ka nongpop. Ïa wan hangne baroh khoit la ïa ïoh certificate kum kata. Hapdeng um ïong la don ki para bangeit kiba i rangbah shnong i la ai certificate nongpop ïano re ïano. Em. Kane ka certificate kaba ngi ïa ïoh kum ki para bangeit, bun ngi pyndap tuh ma ngi. Bun ngi la ai tuh. Ko Trai nga long u nongpop. Balei ong une u long nongpop? Hynrei kane ka kynthei ka dei kaba la bna kum ka nongpop, ka nongpop kaba khraw. Nongpop number one. Ka wan rung ha ka phyllaw ka jong u Simon. Ym tang ba ka kut ha ka phyllaw, ka la kiew joit ha baranda, ka la plie ïa ka jingkang, bad ka la rung ha ka ïing syndon, ha ka kamra shongkai ka jong u Simon. Pyrkhat, kumno u Simon un leh? Un ong kumno? Mutdur te. Lada ka syrngiew jong ki paidbah ka shad ha ka met jong u Simon, un ym rung ha ïing lymda u sum. Mynta da ka nongpop number one ka wan shong ha ka sofa set. Kin leh kumno? Leit kit shuwa kan shi sai. U Simon ha khmat jong uta uba la khot kyrpang, um nud ban ong ei ei. Hynrei u dohnud jong u shapoh la kum ban batai. Dohnud pat ne. Tang shi. Ynda ha kaba ka la rung, ka la rung kata ka nongpop, ka la shong na shadien, bad ka la doh ïa ki kjat ki jong U Trai Jisu. Baroh ar ka kjat ne. Ynda haba ka la doh ïa U Trai Jisu, ki ummat ki la tuid na ki khmat jong ka, bad kita ki ummat kiba la tuid na ki khmat jong ka, ki la biang ban pynsait kjat ïa ki kjat ki jong U Jisu. Nga ju pyrkhat ba tip na pdeng jong ngi, ngi la ju jam ne em ka ummat kaba biang ban pynsait kjat ïa ki khun. Lane u kpa u jam ummat u pynsait kjat ïa kawei ka khun, lane uwei u khun. Shi mok ar mok eh. Kane ong ka ktien ka jong U Blei, ki ummat kiba sah ka jaw ki la biang ban pynsait ïa ki kjat ki jong U Jisu. Katno kita ki ummat kiba ka la pynjaw ha kata ka por. Bad ong ka ktien ka jong U Blei, haba ka la dep ban pynjaw da ki ummat ban sait ïa ki kjat ki jong U Jisu, kam shym donkam towel, Kam shym donkam jaiñ ban pynrkhiang ïa ki kjat ki jong u Jisu. Hynrei ka la pynphai ïa u ïuhkhlieh jong ka bad ka la ñiad ïa ki kjat. Simon la shu peit peit kum ban nguid ïa kata ka briew. Ka leh aïu? Mynta u la thait u Simon ban pyrkhat ïa kane ka nongpop. La thait. Ka nang pyrkhat ka nang leh bha. Ka nang pyrkhat ka nang leh bha. La thait u pyrkhat. Mynta la dang pyrkhat ka ïeng Trai. Mynta pyrkhat sa ïa u. La pyrkhat sa ïa u. Une uba nga khot ma. Dei uwei une uba nga khot ma. Ba ka la khot ma. Lada u dei u nongïathuh, un jin ka la tip te ba kane ka dei ka nongpop. Kumno u pop? Kumno u shah ban khrah ïa ka kjat? Lada une u dei u khun jong U Blei, uba hok uba khuid, kumno te ba u shah ban khrah ïa kane ka nongpop kaba khraw? Simon, u ong, Simon, une uba nga khot u dei u briew uba kit. Kata ka dei ka jingpyrkhat. Une te u dei u briew u bym tip ei ei. Nga la bakla khot ïa une u briew. Haba la ïohi ïa kita ki kam, ryngkat ka jingpeit ïa kita ki kam, haba ka la dep ban pynsait kjat da ki ummat, ka la ñiad da u ñiewkhlieh, hadien ba u la dep ban ñiad da u ñiewkhlieh jong ka, ka la shim ïa ito i jingdeng, i bilor, i baret, iba la thoh, iba la thep ïa ka jingïewbih kaba kordor. Haba ngi pule ïa ka history jong ka jingim jong ki, ito i jingïewbih iba kordor, kin ïa ryngkat dor bad ka jingleh jong ngi ha kane ka ri Khasi jong ngi bad ka ksiar jong ngi. Kan ïa ryngkat dor. Ngi hangne ïa ki khun kynthei long kat kaba long, lada ngi duk, lada ngi kyrduh ruh, namar ba ki khun jong ngi ki la heh, ki la san, ki la samla, ka thong ngi ki kmie ki kpa ka long ba ngin pynïoh ka ksiar kaba shisha ba kin deng ha ka shkor jong ki. Kine ruh sha katai ka jaitbynriew, haba ki khun ki la heh ki la san, ki la sdang ki kmie ki kpa, kumno ban pynïoh ïa kata ka jingïewbih alabaster ïa kaba ki khun kin ïoh ban deng ha ka rynang jong ki. Kane, wat la ka long kaba rem, ka nongpop kaba khraw, kam shym mut, ka la pynphai ïa une u bilor u baret. Bad ka la kdiah ïa uta u bilor u barit ban theh ïa ka jingïewbih ha ka khlieh ka jong ki. Phi ïohi hangto, ha ka por ba ka kynthei ka pynpait ïa i bilor i barit, ka pynpait ka kynthei, u ong u Judas ka ktien ka dei. Kaba leh lut phut kata ka briew. Ban jin da ka ai ha nga, ngan die, ngan sam ei. Hangta ngi ïohi ïa ka dor jong ka spah. Katba u Judas u dang ïaid sha kawei ka pyrthei, katba u Simon u dang pyrkhat sha kawei ka pyrthei. Uei kein une uba nga khot bam ha ka ïing jong nga? Dei ha kata ka jingpyrkhat kaba la tawiar ïa ki dkhot met ki jong u. tu u la tip lut ïa ka jinglong ka jong u Simon ha ka por. Dei ha kaba kum kata ka por u Jisu u la kynhit kynsan ïa u Simon. Simon tang kyllaiñ. Kaei kaei. Wei ne. Ne mat. Dei ha kata ka por Jisu u la kynhit ïa u Simon. Simon! Oi! Oi, Kynrad! Nga don ei ei ban ong ïa me, ong! Ong! Jisu u ong ïa u Simon, me ïohi ïa kata ka briew? Me ïohi? Ka leh aïu? Haba me ïohi, ka leh aïu kane ka briew? Me ïohi ne em, naduh ba ka wan rung ha kane ka ïing jong me? Hooid, me ïohi. Me ïohi ba ka la doh ïa ki kjat jong nga hajar pa hajar sien. Ki ummat ki la tuid, ki la biang ban sait kjat ïa nga. Ka la shim ïa u nukli, ka la ñiad ïa ki kjat kiba jngi jong nga. Ka la pynphai ïa i bilor iba la thep ïa ka jingïohi. Ka la pynphai, ka la pynshlei ha ki kjat jong nga. Me ïohi? Ko Simon, haba nga rung ha ka ïing jong me, haba nga la rung ha ka ïing jong me, ma me lane ka ïing jong me ka la doh ïeit ne em ïa nga ban pynpaw ba me pdiang sngewbha? Bad ma me, me ïeit ïa nga? Me la doh ha por ba wan rung. Ki dei ban leh kumta. Wat ngi ki Khasi mynta ruh. Hato ba dei lada. Ong u Simon. Simon u la ong lyngngoh haba um shym leh ïa kata ka kam. U ong, me ïohi ne em ïa kata ka kynrei? Me ïohi? Katno sien ka la doh ïa nga. Haba nga rung ha ka ïing jong me, nga la ïaid ïa ki rung surok shnong kiba pum pum, me la buh da bor ba sa um ba ngan sait kjat ïa ki kjat jong nga. Me la buh. Hap buh um da ki kjat. Me la buh um. U hap ïa ka surok. Nga la ong kane ka kmie, ma ta kle tharai. Me ïohi ïa kane. Tang da ki ummat ki jong ka, ka la biang ban sait ïa ki kjat jong nga. Ym donkam ïa ki jaiñ ban ïaid, da u nukli jong ka, ka la pynphriang, ka pynrkhiang ïa ki kjat jong nga. Haba nga rung ha ka ïing jong me, me la pynshlei umphniang ïa nga. Ban pynpaw kum ka dak ba men ai lut kat kaba don ha ka ïing jong me. Me la pynshlei umphniang. Ym tang sha kata ka jaka. Ngi mynta kane ruh ka jingpynshlei umphniang ka la ïaid. Te ban long ha kano ka rukom ba ngi bud. Tang ba ha ki ka long kaba kordor ban pynpaw ïa ka dak. Khlem pynshlei umphniang. Ei, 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 ei. Me ïohi ne em ba kane ka kynthei ka la pynpait wat ïa ka jingïohi kaba kordor bad ka la pynsleh ïa ki kli jong nga. Me ïohi? Simon um shym nang ong shuh kumno. Bad dei ha kata ka por u Simon, katba u dang ang lyngngoh ïa ka jingkren ka jong U Trai Jisu, U Trai Jisu u la wanrah ïa kawei ka parti. Ko Simon, haba me sngewthuh ba nga map ïa ka pop kaba khyndiat jong me, ïeit ruh ïa nga, khyndiat ka la biang. Hynrei namar ba kane ka kynthei ka tip ba nga map ïa ka pop kaba khraw jong ka, ka la ïeit ruh kham khraw ïa nga. Hato kat kita ki kyntien U Trai Jisu u la kren ha khmat jong u Simon. Ko ki para bangeit ba ïeit, kane ka shuh ka sur kaba U Jisu u kren ha u Simon, ka kren ïa nga bad ïa phi ruh ha kane ka por, katno ngi ïeit ïa U Trai jong ngi. U Jisu u ong, lada phi sngewthuh ba nga map ïa ka pop kaba khyndiat jong phi, ïeit ïa nga tang khyndiat ka la biang. Nga ngan shu pynbud ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Wat ïeit bun ïa U Jisu lada phi sngewthuh ba u map ïa i pop iba rit jong phi. Ïeit bun leh ïa u kata. Ka kynthei kaba sngewthuh ba u la map ïa ki pop kiba khraw, ka la ai da ka jingïeit kaba khraw tam. Ko Simon, da kaba u wanrah ïa ka pharshi shaphang ki nongmap ram. Me shim kylliang 50 bad 500, mem lah siew, ki ïa map ïano men sngewnguh kham bun. Simon u ong, kham sngewnguh ïa uba map 500, ne la jubab ïa uba dei. Kane ka kynthei ka sngewthuh bha ïa kata. Ko ki para bangeit ba ïeit, kaei kaba ngi ïohi lyngba kane ka jingïathuhkhana kaba kordor, lyngba kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, kaei phi ïohi haba phi ïohsngew ïa kaba kum kane ka jingjia? Hangne phi ïohi ïa u Simon, hangne phi ïohi ïa ka nongpop kaba khraw. Ko para bangeit, don te kiba khot ïa U Jisu sha ka ïing. Don na phi kiba khot ïa U Jisu sha ka ïing jong phi, hynrei ka nongpop ka wan ha kjat jong U Jisu. Kaei ka jingïapher? Kaei ka jingïapher? Ba ngan khot ïa U Jisu ne ngan leit sha ki kjat jong u. Peit ma phi, kaei kaba kordor. Simon u la khot ïa U Trai Jisu sha ka ïing jong u, ynda u la poi ha ïing um ithuh bha ïa u. Hynrei ka nongpop kaba khraw ka la leit ha ki kjat ha syndah jong U Trai Jisu bad ka tip bha ruh ïa ki kam kiba khraw ki jong u. U Simon u ïohi hangne, u kwah ban ïoh ïa U Trai Jisu tang marwei. Um kwah ba kiwei kin ïoh. Wan kat ka nongpop kaba khraw ka shong hajan ki kjat ki jong U Jisu, u dang bynnud. Kwah ban ïoh ïa U Jisu tang marwei, kiwei kim ïoh ïa u. Simon um shym don ka jingkitkhlieh kaba lah ban kitkhlieh ïa la ka jong ka jingim, kaba lah ban kitkhlieh na ka bynta jong kiwei ruh. Don ki kit khlieh Simon. Ïa lade ruh um lah ban kit khlieh. Bad um shym don hi ruh ka jingkit khlieh. Ym don jingkit khlieh. Ka jingkit khlieh, ka jingkit khlieh ka long kaba donkam haduh katta katta hangne ha ka sla pyrthei. Ngi kiba ngeit, lada ngi la duh ïa ka jingkit khlieh, ngi la duh lut ïa ka jingim jong ngi.